Nga ai khublei ïa phi baroh ki nongpeit bad kiba ïashim bynta ha kane ka rynsan ïatainia halor ka phang hato kham lah kaba kha shibun ngut ki khun ne lah kaba kha tang khyndiat ngut ki khun. Ka kyrteng ka jong nga ka dei Rikmenlang Kharmuti. Nga shong nga sah ha ka shnong Lumkhadal, Ri Bhoi District. Nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei Trai Kynrad uba la ri la sumar bad uba la ïadon ryngkat bad nga haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Kaba ar, nga ai khublei ïa i Bah PS Lyngdoh iba la pynïaid ïa kane ka debate competition lyngba ka online platform ba ma ngi baroh ngi ïoh lad ban ïashim bynta lang. Te na ka liang ka jong nga, nga pynksan ïa kane ka mat lah kaba kha tang khyndiat ngut ki khun. Lada phi ong ban kha shibun ngut ki khun ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei, te katno ngut kiba shim ïa ka kyrdan longkmie longkpa da ka jingïatip lang na kiba ha ïing ha sem ryngkat ka jingkyrkhu na U Blei ha khmat ka duwan ka dupat. Hooid, U Blei u ong, to nang kha to nang roi kum ki khlur ha slit bneng bad kum ki shyiap ha ka duriaw. Hynrei U Blei u la kren ïa kine ki ktien dei ha ka jutang barim, ha ki por kiba mynshuwa ba ka pyrthei ka dang thylli bad ba dang duna briew. Te khnang ban pyndap ïa ka pyrthei, U Blei u la kren ïa kine ki kyntien. Te haba ngi peit bad phai sha ka jinglong jingman jong kane ka juk kaba ngi im mynta, kam dei shuh ka juk kum ha ki por kiba mynshuwa ba ki briew ki lah ban shaniah ïa kiei kiei baroh ki jingdonkam tang ha ka mei mariang. Bad ka juk kaba tang ba la biang ka jakpoh ka la biang. Hynrei kane ka dei ka juk kaba ngi hap ban ïabeh ïa ka jingnang ka jingstad. Bad ka dei ruh ka juk kaba wan lynshop da shibun jait ki jingpang ki jingshitom bad ki jingeh kiba khraw ïa ka jingim jong ngi u khun bynriew. Te ki nongshong shnong hapoh ka ri Khasi jong ngi, kiba bun hi ki dei kiba trei ha ki kam kiba rit ba ria bad ha i jingmih i barit. Te lada kha shibun ngut ki khun, ka long ka jingeh kaba khraw na ka bynta ka jong ki ban pyndap pynbiang na ka bynta ka jingdonkam jong kita ki khun ki kti ki jong ki. Namar ba ha kine ki sngi kiba mynta ngi donkam ban pynnang pynstad ïa ki khun ki kti khnang ba kin lah ban ïoh ka kam ka jam bad kin lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Te lada kha shibun ngut ki khun ha i jingmih i barit kum ki kmie ki kpa, kan wanlam ka jingeh kaba khraw na ka bynta ka jong ki ban pynbiang pyndap ïa ka jingdonkam jong ki khun ki kti ki jong ki. Kumba ka paw mynta, bun bah na ki longïing longsem kiba kha shibun ngut ki khun, khamtam sha nongkyndong, ki ïakynduh ka jingeh kaba khraw ban phah skul ïa ki khun ki kti namar ba ka kamai kajih ka long kaba rit. Kumta ki kmie ki kpa ki hap ban len lade bad hap ban wad ram wad shah ban pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki khun ki kti. Te ha kaba khadduh, poi ha u pud ba kim lah shuh ban siew wat ïa kata ka ram, mih ka jingïasniew hapdeng u nongai ram bad ki nongshim ram. Shuh shuh kaba sngewsih ka long ba don ki longkmie ki longkpa kiba hap ban leit wad bai kot bai sla, wad bai skul na ki nongmihkhmat ki jong ngi. Shuh shuh ka long ka jingsngewsih kaba khraw ban ïohi ba hapoh ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi mynta la don ki longkmie kiba hap ban bynda wat ïa la ka met tang na ka bynta ka jingdonkam jong ki khun ki kti ki jong ki. Te lada jia kane ka rukom, hato kaba bha mo ban kha shibun ngut ki khun shane sha sla ka pyrthei? Phi ïohi ba ka jinglong jingman hapoh ka ri Khasi jong ngi mynta ka la nang hiar dor nang hiar dor kat nang mih ki sngi ki por. Lada ngi phai sha ka mei mariang, ka mei mariang kat nang mih ki sngi, ki lum ki wah ki la nang slen, ki um ki wah ki la nang sniew dur. Dei namar ka jingroi stet ka jong u khun bynriew. Ka kam ka jam ka long kaba kyrduh haduh katta katta hapoh jong kane ka ri Khasi ba ïeit jong ngi. Ïa ki kam bad ki post kiba heh ba heh la bat lut da ki mynder ri. Te lada phi ong ba kane ka jingkha khun shibun ngut ka long kaba bha. Te balei kein naduh mynshuwa ki briew ki kha shibun ngut ki khun? Te balei kein ba mynta ïa ngi la wan ban lynshop da kine ki mynder shisngi? Ka daw baroh ka long ba ha ki por kiba mynshuwa ki briew kim ñiewkor ïa ka jingnang ka jingstad. Dei na kata ka daw ba ka wanlam haduh une u pud ka jingeh kaba khraw na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngim ïoh ki nongïalam kiba biang, ngim ïoh ki nongmihkhmat kiba biang, kiba kot bor shisha kata ka jingnang ka jingstad ban peit ban khmih na ka bynta une u paid uba bun balang hapoh jong ka ri Khasi jong ngi. Te na kata ka daw, khnang ban lah ban pynbiang pyndap, ban pynnang pynstad ïa ki khun ha ka rukom kaba dei, khnang ban lait na ka jinglynshop jong kine ki mynder ri, lah kaba kha tang khyndiat ngut ki khun ba lah ban pynbiang pynbit ïa ka jingdonkam ka jong ki. Hooid, wat la ngim lah ban pynbiang ïa ki ha ka rukom kaba dei ba kin lah ban ïoh ïa kata ka kam ka jam kaba pura, hynrei ngi la lah ban pynïoh ïa ki ka jingnang ka jingstad ba kin lah ban ïeng wat ha la ki jong ki kjat. Te paralok ba ïeit, lada kha shibun ngut ki khun, ka ri Khasi jong ngi ka la nang dap, ka la nang shlei. Shaei ngin pynshong pynsah ïa kita ki khun ki kti ki jong ngi? Ba ha kine ki sngi kiba mynta, wat ka jaka ban thaw ïing ruh ngim ïoh. Namar ba ïa ki jaka puta la kam trai da ka kur ka jait jongno re jongno, da ka longïing longsem jongno re jongno. Te haba kumta, lada ngi kha shibun ngut ki khun, hangno ngin pynshong pynsah ïa ki? Ban pynthied jaka ka long ka jingeh kaba khraw na ka bynta ki kmie ki kpa ha i jingmih i barit. Shuh shuh, wat ïa ka um kaba ma ngi ngi bam, kaba U Blei u la ai bha, ai sngewbha ha kine ki sngi kiba mynta, bun ki briew ki la hap ban shu thied wat ïa ka um kaba ma ngi ngin bam. Te lada ngi kha shibun ngut ki khun, shaei te ka lawei kita ki khun ki kti ki jong ngi ngin buh ïa ki? Ban pyrkhat ban kha shibun ngut ki khun kam dei shuh kane ka juk kaba mynta. Hynrei kane ka dei ka juk kaba ngi hap ban pyrkhat na ka bynta ka lawei, ka 50 snem, ka 100 snem kaban sa wan. Te na kata ka daw, ngi donkam, ngi donkam ban pynnang pynstad kum ki kmie ki kpa ïa la ki khun ki kti, khnang ba kin lait na kine kiei kiei baroh ki jingeh kiba khraw. Namar lada shong ïing wai, ka bai wai ïing ruh ka long kaba rem haduh katta katta ha kine ki sngi kiba mynta. Shuh shuh paralok ba ïeit, ki briew ki ong ba lada ngi don shibun ngut ki khun, ka long ka jingshngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi lah ban jop ha ka jingïaleh ha kano kano ka liang. Hynrei kynmaw ba ka jingïaleh kam shong ha ka jingbun paid. Hynrei ka jingïaleh ka shong ha ka jingstad bad ha ka buit ka jong u briew. Khamtam ha kane ka juk kaba mynta, ka dei ka juk kaba pyndonkam da ka jingstad, ka juk jong ka saian, ka juk jong ka technology. Peit ïa ka nuksa jong ka ri Israel, ka dei ka ri kaba rit. Hynrei namar ba ka dei ka ri kaba nang ba stad, namar ba ki ïoh ïa u nongïalam uba stad, ki lah ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun ki jong ki. Te na kata ka daw, nga kyrshan jur ïa kane ka mat, lah ban kha tang khyndiat ngut ki khun. Namar ba ka ktien ruh ka ong, "A small family is a happy family." To tip ba ïa kane ka kyntien kaba U Blei u ong, to nang kha to nang roi kum ki khlur ha sahit bneng bad kum ki shyiap ha ka duriaw, dei naduh ki por kiba mynshuwa. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ha kine ki juk kiba mynta, namar ka jingkharoi palat jong ki briew, namar ka jingbun briew palat, ki kmie ki kpa kim lah shuh ban pynbiang pyndap ïa ka jingdonkam jong ki khun ki kti ki jong ki. Poi haduh u pud ba ki khun ki hap ban shim ïa ka kyrdan longkmie longkpa ha ka jinglong khynnah, namar ki pyrkhat ba dei lyngba u lok ba ki lah ban ïoh ïa kata ka jingsuk ka jingtngen ha ka jingim ka jong ki. Hynrei phewse, kaei kaei kaba ma ki ki la leh ha ka jingim, ka wan lynshop shuh shuh ïa ka jingeh kaba khraw ha ka longbriew manbriew ka jong ki. Te na kata ka daw, ban shim ïa ka kyrdan nongkmie nongkpa ka dei ban shim ynda haba la biang ka por ka ïa bad ynda haba ka rta ka la ih bha. Te lada ngi kha shibun ngut ki khun ruh ngi la lah ban pynbiang pyndap ïa ki namar ba ngi la don la ka jong ka jingnang ka jingstad bad ka pyrkhat ka pyrdaiñ ruh ka la ih bha. Te na kata ka daw ki la lah kein ban pyndap pynbiang ïa ki khun ki kti ki jong ki. Te nga kyntu jur ïa phi baroh ki longkmie ki longkpa hapoh jong ka ri Khasi ba phi hap ban kha tang khyndiat ngut ki khun khnang ba phi lah ban pynbiang pyndap na ka bynta ka jingdonkam ka jong ki katkum kane ka juk kaba ngi im mynta. Wat sngap ïa kito kiba ong ba ka jingkha shibun ngut ki khun ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Peit ïa ka lawei ka ri bad ka jaitbynriew na ka bynta ki ban sa wan. Shuh shuh ha kaba khatduh eh ka ktien ka jong U Blei lyngba ka jutang kaba thymmai u khlem ong to nang kha to nang roi, hynrei u ong suk ka kynthei kaba lyngki bad ka jymbuin ka bym ai buiñ. Te na ka mar kata ka daw nga pynksan jur ïa kane ka mat lah ban kha tang khyndiat ngut ki khun khnang ba lah ban pynbiang pynbit ïa ki jingdonkam ki jong ki baroh katkum kane ka juk kaba ngi im mynta bad lah ban lait na ka jingshah lynshop bad ka jingshah ñiewbeiñ ha kine ki mynder ri bad ki mynder shisngi ba ki khun ki kti ki jong ngi ki ban sa kha kin lah ban ïaleh ïa ki da ka jingnang jingstad kaba ma ki ki don kaba ma ngi kum ki kmie ki kpa ngi la lah ban pyndap pynbiang ïa ki bad ban ai ïa ki ha ka rukom kaba kyrpang. Khublei shibun, khublei ïa phi baroh ki nongpeit bad ki nongsngap.